Ida, praise the Lord. You try, Zami. You try. Praise the Lord. Jai Masih. Uji suong ha kabadan arngot na langot kibiaseng ha kerteng jonga hang tangodan hapdeng jongki. Therefore, we believe Jesus is here with us to bless us with his presence. Amen. Amen. Ni khod ha kanika por yeshakai na ban puli nakakhtien ublay. And also to lead us in prayer as we dedicate Ben kentang yala dia shimed bat ka jing shakri. before our Lord Jesus. Tuyên ông lại xin rồi try. Schwab in Polina gekten jong blay in pin lap and pin sham na kisam she's kalanong ka ba she's pa khat la ka de khot ka ba ning kong hadu ka ba sa bat na kisam she's pa ka de khot ka ba she's pa san po ka de khot ka ba ning kong hadu ka ba hnrio. Do you roll you try go piki shakri utrai do you roll you try do you roll ya ka kerting utrai long bala ka khu ya ka kerting utrai na du menta bat ha kalata na du ka ba mi ka singi hadu ka ba sap ka kerting utrai ka long ka ba deken tu utrai ulong u bahajrong hakli ki jat men reu baro bat ka burom jong u hakli ki benang. Do you roll you try? Do you roll you blay ha ka jaka kentang jong u? Do you roll you u ha ka saheb neng ka bor jong u? Do you roll you u namal ka jing le ba crow bor jong u? Do you roll you u kat ba kum ka jing crow ka batam e jong u? Do you roll you u da ka jing reu ka tu right? Do you roll you u ha ka nebel bat ka doi tara? Do you roll you u ha ka kanjari bat ka jing shot? Do you roll you u ha ki jing tam sai bat ka sharati? Do you roll you u ha ki sing bajam? Do you roll you u ha ki nakra? Ai ba ka e baro ka ba pen herman siam kan you roll it right? Do you roll it right? Tong in your doing. Hallelujah trying a one ban ai ngui ami ya ka jing e ka jong me. Mà mình đón ring cặp anh nghi ha kan ka singi kum chup anh nghi yo anh nghi lum lang kum ni ha kum ni kim ki khana ha kan ka madran try ngadwai ki nong shematai ka Kidzo praise but ki bawan mas ngap ya ka khu bor jong me ai ka boring ni mangin la bangen pen kra ka teng jong me try ngadwai ka jing pesle iwe pa iwe kum ju ngap da pen kentang ya ka jing shakri nga ha ka kerteng uji hadu nadu pas dang hadu pendawai ka jing shakri ha kerteng uji sung dapat ngapan amen. Tung yang lang ni Jackie Shong Jingi bani roek thank Jong Jisu amen. Ka jingi snake ka jong u ka dap ka hai ka jim ka jingi. Amen. Kanu mo chi shay nginget nya kata ka jingi snake ka jong Jisu ka dap ka hai ka jim ka jingi ka ni kasi. Amen. Ka jing pha bat ka jingi snake ka jong Jisu ka dap ka hai ka jim ka jingi. Kanungan ngiwan ben pin benai kata hakani kasngi. Kanungan chi shay ngiwan ben pin benai ka jing snake ka jong ba ka jing pha ka jong ka jim ka jingi hakani kasi. Aku angi baru hakani upor ngi shimben talang bat ki khena. Ngi shimben talang ngi nyarwai kani ki joy barong jing snake ka tuot ha ka jim ka joy. Amen. Ngaku apa finya shat, ngaku apa fin chui yang behi jo I jaka jong pi. Hari pernah ngaku apa finya shat lang bat ngi nyarwai kini ke joy ngi pen benah si shay ke jing snake ke jong u bang. Jing snake ka tuot ha ka jing em. Jing snake ka tuot ha ka jing em jong a. Jing snake ka tuot ha ka jing em jong a. Ngaku afnya pen bot finong el. Hey oh. Apa dia usung? Hey oh. Hey oh. Hey oh. Hey oh. Ngaku afnya be el. Hey oh.
snake a tuột hạ cái chim em gió na chính snake a tuột hạ cái chim gió na nhìn như lẽ biang chính snake a tuột chính snake a tuột hạ cái chim chính snake a tuột hạ cái chim em gió na chính snake a tuột hạ cái chim gió na you know
nong Snake gatot ha ka jing em jing snake gatot ha ka jing em jong hin rwa lang jing snake gatot ha ka jing em jong ki pat lang jong swal kum jo ki simen ta lang se sing in wa jam nge nong jam jing snake gatot ha ka jing snake gatot ha ka jing em jong nge nong lang e Hallelujah, you know it's right. You know it's right. Kadang ngobis ternak badan bagi kena arit. Amen. Kadang ngobong ni nak ni bet ni. Ni nak kaya pun kam ni di cepet sudah. Kau apa nong pi tak kadang. Seperti ini kena pi ke. Pi ke depan kena. Pi don jelek ranya ki. Pergi lihat kau man pai. Turdan. Kau apa nong pi Yesus kau aku ni. Amen. Martin tem mengi di skrip beliam di mensiam ta. Nama tak dapat je kisah kat momen pai. Tenangin ruang mentah. Kanang iwan berat kita ki. Jingek ki jing shitam ha kejat ki jong Jisu kini kesni. Amen. Yang wan kini jaka di ki jing pang ki jingek ki jing shitam hendak berat lo di kita. Ha kejat jong Jisu. Amen. Apa yang semua aku punya semua ifi. Amen. Amen. Yang ngabrat lo ki jing ngosi. Ngabrat lo ki jing kuslai. Pendam yaki hak tak jong utrai ngilang abrat le ngabrat le ki jing snosi ngabrat le ki jing kuslai pendam yaki hak tak jong aku apa jauh siapa ibu berfiong ngabrat le ki jing snosi ngabrat le ki jing snosi ngabrat le ki jing kuslai pendam yaki hak jat jong utra. You know what? Ho otra ye kami ho otra. You know ho otra ye kami ho otra ye kami.
Hell, I receive your mercy. Hell, I will dance forevermore. Oh, mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling down over me. Mercy is falling. Mercy is falling, is falling, is falling. Mercy is falling like a sweet spring rain. Mercy is falling down over me. Hell, I receive your mercy. Hell, I will dance for. Ako ang iipi, masinyo siya lang, manirang lang. Tanu bahap kum kalayli. Amen. Ngiyo usoy tanu bahap kum kalayli het nakajim kajungi. Amen. Ngiyo pinay kita. Ngiyo. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. Ngayo kajing buram ya ulay na yo kajing ha usaitan buram ya ulay inong ay na yo kajing ha usaitan buram ya ulay buram ya ujisu na yo kajing ha usaitan buram ya ulay inong ha mapensya kaman na isaitan ulah Soitan ulah habang ngapit sa man. Habang ngapit siya din. You know, hallelujah, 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 hallelujah. Ako ang iipi, ako ang iipi, babiyasan. Ako ang pai kanan, ako ang lengay ngayo kajing ha usaitan buram ya ujisu ngayo kajing ha buram ya uplay ako ang lebyang hayo kajing ha buram ya uplay buram ya ujisu ngayo kajing ha usaitan buram ya uplay. Amen. Habang pensya kaman na isoitan ulah habang pensya kadyang na isoitan ulah habang pensya man na isoitan ulah hallelujah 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 ngi ka jinjok ka jong jisu. Amen. Amen. Apa yung song amen? Amen. Ngayo kajing jo ujisu buram ya ujisu ngayo kajing jo ujisu buram ya uplay. Ngayo kajing jo ujisu buram ya uplay buram ya ujisu ngayo kajing jo ujisu buram ya uplay. Amen. Habang pensya kaman nga ijinjo habang pensya kadyang na ijisu ulah jo habang ngapit siya din. Hey, hallelujah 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 hallelujah. Amen. Amen. Iba before shot. Ako binisi siya ifisya
ba phía sát ngô qua mình soi phía ba phía nhau ha ba bết cha cầm mân ngã i Giêsu ula job ha ba bết cha cầm mân Giêsu ula job nghe nè ha ba bết cha cầm mân ngã i Giêsu ula job ha ba bết cha cả giang ha ba ngã bết cha cầm mân nghe nè bết cha tiếng nghe đâu ngài Giêsu là trong hallelujah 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 nhìn như cái nét phải đi đâu hallelujah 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 nhìn nhau biết say xiên na yo i bangaru ngalajo buromia oblay buromia ojisu nga yo i bangaru ngalajo buromia oblay ngine nga yo i bangaru ngalajo buromia oblay buromia ojisu nga yo i bangaru ngalajo buromia oblay ngine biasa isin nga yo i bangaru ngalajo buromia oblay buromia ojisu nga yo i bangaru buromia oblay amen haba petsa kaman nga ingaru ngalajo haba petsa nga ingaru ngalajo haba nga petsa man nga ingaru haba petsa hallelujah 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 amen Gina kner be ik sti drang Ako am ni sti jong fi baro ni jahang gina kner ik sti drang gina le abiang sa isin hallelujah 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 Ako am ni so fi fiang hallelujah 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 gina am sa isin hallelujah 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 gila biasa isin hallelujah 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 amen yo i bangaru ngalajo buromia uplay buromia ujisu nga yo i bangaru ngalajo buromia ngine nga yo i bangaru ngalajo buromia uplay buromia ujisu nga yo i bangaru buromia uplay amen haba pecha kaman nga ingaru ngalajo nga ingaru ngalajo haba nga pecha man nga ingaru ngalajo pecha dien nga ingaru ngalajo hallelujah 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 gila bi hallelujah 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 bi hallelujah hey hallelujah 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 amen hallelujah hallelujah you try kanong ang iya puli ka Bible man kasi kanong siya niya duay but puli ka Bible man kasi ngapa iya bagi inyo nga puli ka Bible tami asora nginyo biya nga puli ka Bible man lakas ni kaktiin ka jong me kalong kasyarak
Hai hijat jong. But kajing shy. Hai kilinti jong. Amen. Nginyele kening inong. Pulih ke Bible duan melakas ni. Duan melakas ni. Duan melakas ni. Pulih ke Bible duan melakas ni. Bahkan san ini lang. Pulih ke Bible duan melakas ni. Duan melakas ni. Duan melakas ni. Pulih ke Bible duan melakas ni. Bahkan san bahkan san bahkan san you know. Pulih ke Bible duan melakas ni. Bahkan san oh pulih ke Bible. Pulih ke Bible duan melakas ni. Bahkan san bahkan san bahkan san pulih ke Bible duan melakas ni. Bahkan san ladangin pulih ke Bible ngin klet ban white ngin klet ban white ngin klet ban white ladangin pulih ke Bible ngin klet ban white ngin saklot telot ini lah ngin saklot telot ngin saklot telot ladangin pulih ke Bible ngin klet ban white ngin saklot telot pulih ke Bible duai melakas ni. Duai melakas ni. Duai melakas ni. Pulih ke Bible duai melakas ni. Ngin san bahkan san bahkan san pulih ke Bible duai melakas ni. Bahkan san apa ini ladangin pulih ke Bible ngiklet ban white ngiklet ban white ngiklet ban white ladangin pulih ke Bible ngiklet ban white ngin sak telot ngin sak telot ladangin pulih ke Bible ngiklet ban white ngin sak telot ngiklet yang ladangin pulih ke Bible ngiklet ban white ngiklet ban white ngiklet ban white ladangin pulih ke Bible ngiklet ban white ngin sak telot ngin sak telot ngin sak telot ladangin pulih ban Bible ngiklet ban white ngin sak telot ting shan habaduk ting shan habaduk ting shan habaduk Jisu ini lang ting shan habaduk ting shan habaduk ting shan habaduk Jisu ting shan hok tien jong milong kasara hati jajong
Tình shan ha ba dong Ji Tình shan ha ba dong Tình shan ha ba dong Tình shan ha ba dong Giêsu tình shan Oh Giêsu tình shan You know bien Giêsu tình shan Hallelujah Hallelujah You know you try Ni lệ ban mani you try Nghe khát yêu Giêsu ha đọ nuột jengi cái này cái bor. Nghe khát yêu Giêsu ha bỏ đọ nuột jengi. Nong rung ha bỏ đọ nuột jang try Giêsu. Ni te baklam u ngem long ngem la ar ban le ki e. Nghe khát yêu Giêsu ha bỏ đọ nuột jengi cái này cái bor nghe nong. Ha bỏ đọ nuột try Giêsu mình rung. Nghe cái này thì nghe rai cái này cái joy kom cái jing doai. Mình khát yêu Giêsu ha bỏ đọ nuột jengi. Podono rung ha podono try Giêsu no menta ngahon shisha rung ha try Giêsu. In next thing you know, hapot donut. Hapot donut. Hapot donut. Rong hapot donut. Oh Giêsu, rong no benta. Ngakot shisha rumha podonun traiji ngiknek singin ang ha podonun rong ha podonun traiji rong no menta ngakot shisha podonun try jingin ang ha podonun oh ha podonun rong ha podonun try Giêsu rong no menta ngakot shisha podonun try Giêsu. And you caught you Jesus podonun into my heart. Into my heart, into my heart, come into my heart, Lord Jesus, come in today, come in to stay, come into my heart, Lord Jesus, into my heart, into
po mentasya. Try ay ngu kan try Jesus meterin kat bat ni. Bat sisya kan try Jesus. Meong kan try metiet kan try Jesus try. Kita ka jingkang kan try hatu tan yang pelit kan try. Mentang kan try ngi pelit kan try lo jong ko dulu ko jongi. Men rong po jongi kan try men kawai lem bat ni. Bat sisya medan kan try Jesus ngi songo kan try. Kadon kan try ka jipan em. Kidan kan try ki bakra bat palang men le. Lembak ki hak barik kan try ngi songo kan try kan kapor. Ni oben si bentalang men syakri ka keteng ka jome. Keberam jungi asyme keteng Jesus Kristus ngi doairu. Amen. But amen. Ina ngi sabti ka post try hallelujah. Roy try. Piamar jingir khuam. Ha. Toh, ngani ka po mentangan IT biang hakini kino lam ki jungi. Laisin ngin pemna ya ro yu try. Kaktian jong blay kahika yang ni nak kisam kelenang kebasis pak kedekat kebasau bengin rong seka kerdap jong utrai dah kajing angok baca kepela jong u dah kajing ro. Kaktian kahikai riang ni nak ar keren bau blay u ia di kita ki ba dah ke download ke bakmen. Kemtang ngis ngokmen bangya ya kanikalat mensakri u blay leki jing ai ki jengi. Pan nginget rubaya ke bangingi bed utrai ula don pada kabor ban pensei so yaki seki laipo henreu po wat chis pa sha. Bat hakani kapor sha bingin let ban bet seka plajing aingo seka link ha jong utrai nga kerpadi ide bet sani ben let ban dwai na ka benta ka jing aingo. Tungin pandemia la de haki jing duai. Kukupa jingi ubah neng iwan hakamat jong me ha kekerteng ujisu. Terang iwan ben aingo yame namar ki jingker khu jong me haman la kesngi ke jing em jingi. To pediang atrai kini ki jing aingo bingwan lam shame da ka jing kemen om da ka jing skosi lem ne da ka basha pen bor. To kerku atrai kiti barok ki bano balada don ki bam shem lano hindrei pat da ka jing ed bemen kerku yaki bekin yoben ai hakawai pat kapor. To ai hingi barok kemet bakoi bakia ba tu pendap hingi da ka jing start jing shampang bingin long ka noksa badru bingin long ka daw ben ya ka jingker khu sha ka hima jong me pen kentang tra ya kini ki jingken show bikin long ki babet ban pindan kam ban shakri ya ka kerteng jong me bad ban pen ya ka gospel ka hima jong me ngi pan kini baro da ka ba aingo amen. Tukarku yang terang, aku mensim jongnya, menemani kertas jong raya rotaya aku mensim menemani kertas jong. Tukarku yang terang.
song again. Whatever they ask and whatever lies before me, that may be singing till the evening comes. Oh, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Oh, sing like never before. Oh, my soul, I worship His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Sing like never before. Oh my soul, I worship His holy name. I worship His holy name, and I worship His holy name. Look at these lovely people of God gathered here this morning to serve Him. The shisha nyai ngo yo blay ubla penla ingi baro benlum lang hakani ka step ban chakri u ling ba ka jinga sang kena ka Kidzo praise. Jesus said, "Let the little children come to me and do not forbid them, for such is the kingdom of heaven." U ong ru la da pim kala wat pim long ru kum ki kena pin yo let besut shaka hima ki bneng. True, that is why we are thankful to our Lord Jesus Christ, who has allowed us little children to serve Him. Dina mar kata nginget ba om tang yingi hinde ya baro kumjo utrayo in kerku. Yes, and renew us, strengthen us, heal us, and teach us. Teka jing hikayo yung iwan ra hakani ka step. Of course, from the Bible, but this time it's a little different. Hoot namar ki jing thoba ro ki gdo sha u Jisu hinrei pat ka jing hikai yingi ki breo. And this is the beauty of the Bible, that God teaches us even through the animals. Te kumtang iwan ra sha pi ka jing hikai na ka Bible hinrei lingba ki mrat. Yes, and first are the ants. Tongin pet ki hikai ayu kini ki dikyo. Habangi pet saudong jongi, ngisem, mau blei ulah thau itanat kat ni ka perthai. Bar ki jing thau baro ublei ulah thau, banlong ka jing kerku, banlong ka jing hikai, banlong ka jing mentoy, ya ka ban pen sa ne yang ngi ki breu. Bar ha ka ni ka por, kumba ki ni ki kena, kilaya lam ya ka ni ka jing syakri, bar kilaya ong, ba ublay, upendon kau wat iki merat. Ya kaban hikai ki ngi ki breu, ya ki kena, ya iwe pi iwe, ki jat ban reu baro. Baru try hakani ka por, kat kum kaktien ka jong udon, ya kaban hikai ya piru kum jo. Bad habapi, tang kini ki badan hak ni hakani ka madan ki bashem bantah hakani ka jing syakri, handai wat ma piru ki bapet yengi na ka yeng ka jong pi. Hakanuku jaka ka bapi don. Ngi kentu pi, ngi amen semi pi hakani ka por, pinya shong, pinya sngap, pinya pet lang, pinya don rengkat lembat ngi hakani ka por. Ban pet ke ei utrai udone ka ban hikai yanga, yangi, ya pi, yangi baro lang hakani ka por. But ngilay ban sedang hakani ka por, ya ka jing hikai na kaktien ka jong ublay. But ki jing thau ki ban ningkong ki ba ai jing hikai yangi. Kidei kini ki dikhiu. Ki dikhiu, kilong ki jing thau ki baret ba. Henry, kilong par ki jing thau ki batrei minot kata-kata. Kim ju penleno ya kapor ka jongki. Henry, kumba kaktien ka jong ublay ko ong, bangin siu spa ya kapor. Kipen mentoy ya ladi. Kipen bon kam ya ladi. But kilong ka jingkerku na kabanta ka kunhon hi ke jongki baro.
balada don na pedeng jong pi dang sngo long jai tu pi dang sngo ba ingam solap dan por ya kaban puli ka Bible am so dan por ya kaban duai ane ka tiang ka jong blay ko ingi kami pi shaki ne ki dikyu kami shaki but yo ya ka jing start naki ba kumno kini ki jing thau ki barren wat lada kim don kinong yalam bat ka bai phala kini ki jing thau ba kim don kam ban don kinong yalam pite balai namar kini ki jing thau ki dikyu am kilong so discipline haladia kitep yala ka kamram bawat hakapor ka bapahu kimdei ki balik pahu handai ki nang ka ban kunai bat ki pan kre nadu ka por men liur ya kita ki jingbam hakapor ka baduna ngin le ban yo ka jing start na kini ki dikhiu hakini ka por Mi sakit kill Piki bajai ben Kenikai banlong Kibastan Laki ren Kamu Kinekia Hajing long Kawe Kien bantay Laki ren Kabor Kinekia Kien bantay Sing it on kami sakit kill Marong it on kami sakit kill Piki bajai Kenikai banlong Kibasta kami sakit kill kami sakit kill Piki bajai Kenikai banlong Kibasta Jikap ti ya kini ki dikyu ki balawan ha kani ka por ka ban a ya ka jing hikai yang a ba ding hilang baro pi tana ne haba pi pe kini ki khna ki ba shat ki ba ki hang ne oi hau tu phim kwa phi ru phin shat lang Bat ka jing kai ka banging iyo na kini ki dikhiu kan magin long ki bru ki ba smart ki ba siu spa kan ya kapor but hagani ka por ngim dan tang kini ki khna ki ba shembanta hagani ka jing hikai handing iwan raru na ka banta jong pi iwei ki ba shong hang tu ha ka jaka shong ka jong pi but ya piru kumju ki ba payengi online live. Bari ingat hakani ko por ngi doni kini ki jingkeli na kabanta ka jongpi. Hoat ki ban shimbanta kinde kini ki badon hang ni hamadan. Ngi doni ka jingkeli
balada pi sngau pi dan ka jubab, pi tep ka jubab, ban pen I bakat no pi la pule ka Bible. Ngi dan ru ka ban ai sngau pha, syapi, handai ki ban ningkong du, ngin ai la choi ki kena, makinuan ban jubab. Lada umdan na ki kena, pi ki samla ru pila, ban wan ban shementalem haganika quiz. Lem kumjuru ki rangba pila. Lada pila ban mare stat pila ban wan ban juba. Bat haganika por nga IT pat syai iban yalam pat haganika quiz. Kumba ki dikhiu ki lapan kre yala dia hakapor telang. Kumju ngi rungi don ke ka Kidzo ka don ke ka papen kre na menta jong pi kata kalong ka price. But ka price kalong tang ka way ya ka way ka jingkeli. But nga kerpa di imi wan bain wan hania kaman. But ki kena baro ngin ai fi ka way ka jingkeli. But pi haban mare hang ni pin kata ya imi wan. Manu bawan beningkong kilayo kita ya ke price. Namang ilapan kre tang kaway naman ta jong pi. Bat ka jingkeli ka beningkong kalong. Ha ka beningkong yan ay lat si ki kena ki barit bagin wan. Ladi ki kena barit kimla kinwan ki kena ki samla. Ki samla kinwan pat kilong kemilong pa. Bat ka jingkeli beningkong kalong. Haka kitab ayu pensyam balabatay syapang kidikiu kibalong kijing tau berit. Henry bapin kre lupa na kabenta katelang. Kena semua word. Balapan jumpa berakti word mare word. Nganong biasa sisin. Haka kitab ayu pensyam balabatay syapang kidikiu kibalong kijing tau berit. Henry bapin kre lupa na kabenta katelang. Kena kilawan jumpa beta jengkeli. Spo kendai pranyon riu san sao lai ar iwe. Tu ai la ni kena semla kan. Kena semla kan pek benda ira jurai puli Bible doi men lakas ni kan pek kena semla kan. Can. Merewet. Rawat merewet. Ya ha jing syai. Ya. Oh mikrofon. I Alban. Na proverb. Wow. Ada pila batay kadukhan. Kalenong bat kadukhan. Mau dah. Tah, seteng price tah, seteng. Tah. Ina hisap tiga po mentah halal. Habai lah sikit. Ai nak kapai sikit. Yang ai kapai sikit. Sengobha ban wan biang. Ni sikwa ban ai mensiam ya pi jaj ba pila juba, pila pulia Bible, pila tip. Tingin ai ya pi ka price. Tingin ni ai ka jing tap ti. Ada kini gue beli price kum ni pengkerek bayar dia. Tah. Haka tiga porpat ni nginilay siya jing tao baar jang ublay. Ublay ula tao yakini ki paro. Ni siyam haka Bible ba unowa ula pa ula pelat dakawi ka paro manlay ban kami. Ba kata ka jing slay ka haba kala pendap ya ka ni ka perthay kala rengan na em ka kendo kala apaw na em layo I na em bar haka bakado haba unuwa ula pa ula pelat ya ka ni ka way ka paro kawan ban pai pat siya kata ka yingling ka jong unowa, ban pai biang pat siya kikti jong unowa, da ita isla ding olip. But hang tangi siya, ba ka jing wan pai jong kaniga paro, kala day, ka jing pendep, ka jing kular, ka jong ublay, na kabenta unowa, na kabenta ka longying ka jong unowa. Ba ublay ulakan mau, haba ublay ula ong yunowa ngan ri pen yami bat ka yeng ka jong me. Kum tangi syam
haga testament ka batamai ru kumju. Menba lapan baptis ya u Jisu. Haba umipat. Nakata ka Kaktiin ko ong hakpi. Kabeneng kalapli na kabenta ka jong u. Bata ka sur ka jong u blay ukpa kalawan bansawa. Bat umensim jong u blay. Ulawan hiar ha u Jisu. Kum kaparo. Bat la syong ne halo jong u. Bat is ngau tu hang ni baya kaparo la panya serim. Baka jingsuk. Baka jingkermen. Bat kani ka jing hikai. Nakaktiin ka jong u Jisu hi bauong. Nga bat mapi baro. Tingin long kiba jamnon kum kiparo. Pilong jing tao ba itenan. Bakhoy ban ba shisha. Rapun slim ya pi. Kum jing sobat jing kerman. Piwan ra jikman. Ya kayiling unuwa. Ya perkayla penkela. Dan hado pilong jing tao ba itenan. Pilong jing tao ba itenan. Bakhoy ban ba shisha. Rapun slim ya pi. Kum jing sobat jing kerman. Piwan ra jikman. Ya kayiling unuwa. Ya perkayla penkela. Dan hado mentah mensimbah Mensembahkan, orang ni serangi mensembahkan, mensembahkan, kon kaparo, wan yan, hangi, mensembahkan, kon kaparo, penkelai. Nak bro trying to go kina hallelujah. Hoy kalong ka baitanat ban pe ikni ki paru hakmat bakishat. Ringi dan kowe kejingkeli biang ya ka bangin ay phi. Bat kejingkeli kalong ka bakham suk hadu kata. Ngangej baro na du ki kena ki baret ki la ban tip ya kani. Bat kumju fihab ban yakta ya i mewan manu ki bala ban jubab ya kani kejingkeli ken kta ya i mewan bat ngin ai porsi ki kena ki baret hadien kum bangila batai mene hadien kata ki kena samla hadien kata ki long kemi long kpa bat kejingkeli kalong kebesuk bha hadu kanusin unowa ulapha ya kaparo shabar kaling to ki kena nang kapo menta nep ya kajabing jong pi. Aish, wow. She said, come day Oh, sorry. Nang tabi nang jubab sa ko ipat option ni pi na. tengin ai la no say ki we ki bala ban Ni siya ngin aja tapi. Next. Musa pitu no Bible mo. Kimi pa penyatat ikon. Genesis. Okay, ta padai ra kataru sa isen to. Mano barang la. ngab ha kejingkeli kalong kum ni hadu kanusin unuwa ulapha ya kaparo shabar kaling Lycian. Oh. tu nya kejing tapti ya i bangin ari i ka price Ngidang don syuk ki prize. Pini ihang tay dang bat.
Te pindah kenmau, pindah sumar bha, ya ke ei ka bapio, ki jihi kai baro, pindah shashkor bha, pindah pulia bha, ka ktien ka jong blay. Nama ka ktien ka jong blay ko ong, ki babun ki bamare. Hanrei, tang uway uban yoy ka price. Amen? Amen? Hagari ko po ngi ay beteng pan. Jing tao balay. Jing tao balay. Hey ba ublay, ula pa yo jana, banlay siya na nave. Banlay, banyalap. Ya kaktiyan ka jong ublay. Hindi ngi siyampat ba ujana ula lang ubriw ba sa ila. Ula kwa ba nila persya, ya kataka, hukum ka jong ublay. Lani kataka jing pa ka jong ublay yu. Hindi ngi siyampat. Ya ka ay ka ba ublay utmu, ya kata upendap. But ublay, upa, ublay, upen krek. Ya uwe udok kau bakrau. Man ngo yu jana. Henry ka bas ngo nat pat kadai kani. Syapang ublay. Ba ublay. Ula ada pen kre lupa, baru ada teb lupa. Ya ke kabansa japat ya ngi kibreu. Wala dangi don hapadeng ka jing jinjar ka jing shitom. Lani ki jingele ha ka jing em ka jongi. Handai ngi syampat ublay. Ubalong uta ubala thau yangi. Ubat tebru ya kaban ai nong yangi kat kum ka jingle ka jongi. But handai ulong par ublay ubadap da ka jing isnei ubambam do. Ha kata ka jing bitar ka jong u. Handai ulay isnei baru pen empat. Berkata ka day bau kaktien ka jong ublay kahika yangi. Bau jana, wala udon hakata ka badum, udon hakata ka badjeliw, ang kakting ka jong ublay. Henry ublay, ula yo sngow, haba ujana ula duay, siya ublay. But kani kaday, kajikay bangi siyam, na kajing ito kana jong ujana, balangi don hangno, langi lang kumno, habangi kot kerpa de ka kerteng ka jong ublay, ukloy ya ka ban yarap yengi, ban pen yengi, amen? Amen. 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 One, two, three. Jonna, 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 ula dway you play. Jonna, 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 ula dway you play. Jonna, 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 ula dway you play. Jonna, ula dway you play. Jonna, doka, doka, ula doka ula prio doka ula prio doka ula pria ujona. Amen, hallelujah. Ngidon ke jingkeli ke balai ke balapan kreat na menta jongpi. Bat ke dia jingkeli ro kalong ke besuk bah. Ke jingkeli kalong ha kesngi ke ba kat nu ublay ulatau yaki dokha. Ha kesngi ke ba kat nu ublay ulatau yaki dokha. Mariak kelai kan? Telah mari itu. Kasni ka basaw. Kamde, kublay shibon fila maria. Kasni ka balay. To ay lat si iwe binong. Kasni
ngi pasan. Tingin ni ay ka jing tapi naman tajong i. Itana ban pet bagi kena kilai shit rehem menta. Pi haba da don ka prize am ngi kloi ka ban mare. Haba ngi don am ngi don ka thong ha ka jing am ngi kloi ka ban mare. Tu ai kan ikan long kan. Ka thong na kam ta jongi iwe pi iwe tangi kena ki rangba ki samla ki paro we pu we breu man lau breu. Undon ni ka thong ba kata ka dei bangin poi sya kata ka beneng bandan reng kat lembat uji su. Amen. Namar haga bakadu utrai udon kan ublay uong ngalet ya kaban pen krek namar hayeng ukpa junga bun kita ki pulet chong ne bat hang ta ublay upen krek nam ta ka jongi teladangi baro ni sngotu ba ublay udon haga ni ka pore kaban pen krek ka ba kraw nam ta ka jongi we pi we kat no tam ngiru ngi dei ban long ki bala pen krek ya la di ngin long ki bru ki bala pen krek ban yo diang ya kata ka pansngat ka burom ong ka ktin ka jong ublay. But haga ni por rengkat bagi ni kena baro ngini ai peteng syakini ki jing tau pat kaba ublay ulapannya serim yangi iwei pi iwei ublay ukot yanga bade pi baro ki lang brot ki jong u ngi dei ki lang brot ki jong ublay barka ktien ka jong ublay ko ong haga gospel kat ko mo Yohanes uji suhi dala diuong nga ngalong unong ap lang brod ubabaha baru tahu nong ap lang brod ubabaha uri usumar uyalam upentengen upen yangi ubesa yangi bat ngi ngilong tangki lang brod hakikti ki jong ublay kan deitang mau uta ulang nong ap lang brod ubabaha bat ngi kita kilang brod hakikti ki jong ublay. Tungin yaman ni bat ngindem dem ko siwak man try ublay unong tau tungin yaman ni bat ngindem dem ko siwak man try ublay unong tau nulong ublay jongi bat ngilong kibriw jaka lang jongu bat lang bro hakikti jongu tang lang bro hakikti jongu tungin yamani tungin yamani bat ngindem dam ko siwak manu trayu blay unong ta tungin yamani bat ngindem dam ko siwak manu trayu blay unong ta nulong blay jongi bat ngilong kibriw jakalang jongu malang ron hakikti jongu dalam ron hakikti jongu balang bron hakikti jongu dalam ron hakikti jongu. Kejingkeli kebasau kalong. Manu baong hakmi ukun lang brod ublay ubakit no ya kepop ya kipop kepertay. Kan om yang sahisin manu baong
Hakmi ukun lang brad ublay, bakit no ya kipop kapertay. Telemaria ito. Yohanes na Pembaptis. Tungin niya ay kajing tapti naman tajong i. Nginajik tapti yang saya sian tagi kena baro ha kaniga por. Ngiyo ishi sha ki long ki ba smart ki ba minor ki ba ngap bahai ka jing hikai. Bar ke ei ka ba ki yo ka jing hikai ki da bat e kata. Bat dei na mar kata ka ksin ka jong ublei ko ong ba hikai u kena nadu mendang red. Dau la he unum sakma kan. Un kan mau ya ka ktin wala da u ya cherum chaneng hande unan pai pat sha ublei sha ka ktin ka jong u. Amen. Amen. Bar ha kaniga por ngidang dan sa artli ki prize ang tay. Bat kaniga dei ka last chance. Pidan stang arsin. Namar kata pin ngab hai ki jingkeli. Bat pin mare wood. Pin kloy ka banwan ban mare siya ni siya kamat ban yoy ka tiga prize. Menta pa ngiya ngi beteng siya siya. Sa way paru jing tao jang ublay. Ba ublay ula tao ban long. Nong yarap. Na ka ban tao uberiw. Hagaktin ka jang ublay ngi siyam. Bayaw balam. Ublay ula mahamu ong menumled. Ya ka banled bantim. Ya ki kun Israel. Henry, uniu balam uled. Usyong halor kada ka jong u. Bat uled banled bantim. Ya ki kun Israel. Henry ngi siyam ba ublay. Kumau la pendon kamat pen kre yu doka. Ban ngut. Ban wan pan pai biang ya u Jana. Siya Nineveh. Siya kaktiin ka jong ublay. Henry hang ni ngi siyam. Ba ublay. Ukang ru. Henry hang ni ngi siyam. Ba ublay upunan kam pa di ukada. Man pensangnya yo balam ban led. Ya kabantim. Ya kikun Israel. Bargum tau balam hakabakadu ulayo I ublay upen I ya ki kemat ki jong u ya ke ka bau kadau la dabi I lupa yu angel ke jong ublay u balam ru u yo I yu tau angel jong ublay ba usngot hu ba ublay shim la mon yu ban led ban tim ya kita ki kun Israel bar ha testament ka bathamai pan ngi shem o Jisu Rudaladi usyong halor ukada. Baru usyong halor ukada usyong kum usim. Usyong kum usim halor kada banwan siya Jerusalem. Tingin aingo yu troangin ruay Hosanna. Ya usim kisim. Ujisu halor kada. Kerpak kameramen dan kadash po dan. Song Jisu po kada. Tingin pediang ngob hayu sim. Halor kada. 1, 2, 1, 2, 3, go. One, two, three. Mission. You know, 1, 2, 3, mission.
nam tau sim ki sim. Amen. Nah, ngina ai ki sapti bang kada apa pli. Ta. Kada lah bani yang nak kada. Kumbala ong ikong rus kanu telingi price ngidang don. Pajba. Sekanu nguteli ki price kidang don. Sekanu. Batang ateli ki jingkili ngidon yang kaban kili yafi. Bat ke jingkili kabasan kalong. Kanu sin ubalam usyo ya ukada. Shwa ba ukada on light keren. Ngan ong biang. Kanu sin ubalam usyo ya ukada. Shwa ba ukada on light keren. Oh, lain merek tah, come on. Oh. Apa poi kloy? Lai sien. Tu ngini ai ke jing tap ti ye. Ngina si sapti tu gimana barek. Piyo ka bedai. Sakat nu teli ki price ka sa. Bat ke jing keliru kalong tang ka wei. Bat ki batep ya ke jubab sungguh ha bagin maria kloy. Yo piyam syaba pile yeng. Kena ki berit. Ke jing keli ka bakado kalong. Ong no ne nai pad ong. Fishi dia puli Bible baha Dongan pe kanungat ki ba maria. Ke jing keli ka bakado kalong. Ha ka kitab ayu lakhat ya ujisu using ke Juda. Kejingkeli kalong ka bakam Ngin ai lada ki kena aret kemla ki kena samla ki la banwan lada ki kena samla ki kemla banwan ki khat ngobha ya phi ki long keme long kpa. Tu la Maria tu. Jing pin pao. Kadene kam day. Parlok bay pulia Bible kadene kam day. Kemare tak kamut gimana tray. Ngange kim yatim day. Kadene kam day. Pilati kena ba kaday? Jing pen pao. Lati kena. Kena baro kadene kam day. Lati yang day denam day. Ken mau bha ka price kaday tang ka way. Henry ka jubab ka long ka baday. Tingin niya ay ka jing tapti naman tajong i. Ngangit kani kan aman sim yu pi baro iway pi iway. Kibadon ha kani ka jaka lem kum ju ma pi kiba pet yengi. Piru pinyo man sim lang. Lada pi kwa ka price pi yo ka nong. Pi kwa ka ka babaha ka ba utray la pan kre nam ta ka jong pi. Ken mau piru pi don kaman pan kre ya la di kan. Kenang ba ublay ha ka sngi ka ba kadun ong baha me usyakri u ba baha. Bad un pa yengi. Syaka ta ka jaka ka babaharu kan. Bad ha kani ka por ngila yo i bagum nu ublay u Jisu. Ula pendon kam ya ukada ban syong halor jong u bat ban wan sya Jerusalem kum usim. Bat kani ka pen pauru bat kabatay yengi kahikay yengi bat nga bat mapilang baro ngi day kita kijing tao hay ba ublay ukwa ban ipaw kum usim kan. Namar uni usim. Ubawan hakadur jong ukun lang brod. Ya kaba la sya penyap ban ay ka jing yangi iway pe iway. Uni uju ukun lang brod. Ya ubala penyap ulong rupat using usim ka Juda. Barkaktiin ka jong ublay ka ong habawan uni using usim ka Juda. Anam yam syu. Unyano ya ki jingja umat ki jongi baro. Namar uta using. Ubalong nakajat Juda. Ubadeiru uthit jong u David. Ula job. Ban plit ya kita ki kita. Bat kani kalong kadur ka jong ublay. Ba kumusing. Ublay ula ngoy teli ya ka jingyap junom. Ti ublay unyat ya ki umat
naki kemat baro, bat ka jingkren ben baro, ya upat lang, ban shimno, naga kendo baro. Uta udei ublei jongi, using ka Juda. Hapti lang baro nanda using jong ka Juda ujisu blay jongi uni usim yau ba baro ki syaptin bakawai pakawai ka tliek baro kan kla ba ulong usim ublay bat baro ki kosiu kin dem akmat jongu kin yaro yau blay kin mani yau ujisu syakit bam cukut ngine don lang rengkat baru blay usim jungi, using ka Juda. Nginong lang. Baro kiti yami, haskum hakrem kiri, hakmat jomi kimut pampen pa naman melong usim. Say sien, baro nginong lang. Baro kiti yami, haskum hakrem kiri, hakmat jomi kimut pampen pa naman melong usim. Apa me pa, oh, Syapting baro, apa me dan, non kapcar baro, kata de Shillong trong mingin kong, isukong using, baro kiting yami, baro kiting yami, haskum hakrem kiri, hakmat jomi kimnot panpen pa, naman melong usim kaklang, apa me pa. Apa medem Sepsal baro Kata de Shillong Trong mingin kong Isukong using helong ngini ay kuleng. Ngini ruwa lang haka ni kapor. Tingin yang lang baro kipat ba. Ban mani yau blay, yau sing. Ban ngakot rui kinong simbenta baro jong kanika. Kidzo haka ni kapor. Ngini yang lang ban burong yau try keng. Ubadeng hop ban yoi ka burong baro. Day mau wala tao ini bar ka pertai baro kabadab daga jing tao ka baitanat ka jong ublay ula tao yei wei baro naru ki sem ki baher ki merat ki bapar lani ki do ka ki badan ha ka durya ha ki ya kini baro ublay ula tao na ka banta jong abat jong pi banlong ka jing erap banlong ka jing mentoy banishem kadang ilong ki brio ki basmat kadang ipan kre lupa ya kata ka jingwan ke jong ujisu nginda shem shisha ban ngin yo ban let ban thai ban ublay kan ha kan igapo baladang ilong kita ki ba jem not kumba ujisu lo ban le isne kumba ublay ula le isne yang aba dingi baro ula aya ke jingem yangi bangin laban shot kemen ban le kemen baru play Baro kiting yami. Ay baro haka ni kapor ngini adem ngini buram ngini ro yau play kan ban shifting banong try day tang mami badai hok ban yo ya ka jingi ro baro day tang yami kan ikosiu baro kendem day tang yami uthambek baro untla ban belong play Nirwalang Baro kiting yami, haskum hakrem kiri, hakmat jomi kimot pampen pa naman melong usim. Say sien, baro kiting yami. Baro kiting yami, haskum hakrem kiri, hakmat jomi kimot pampen pa naman melong. Aku baro kinya pa, aku pau singin orang, ababe pa. Apa medem nun kapcar baro kata de Shillong trong mingin kong isukong using helong.
Lion of Judah. How wonderful you are. Hail, hail the Lion of Judah. How powerful you are. Hail, hail the Lion of Judah. How wonderful you are. Hail, hail the Lion of Judah. How powerful you are. Ublayun kurkuy pi baro ki bayo banwan shementalem hakani ka jing shakri lam bagi ni ki khna kumbang ilaya sngo nadu ko bas dang jong ni ka jing seng hapren ki khna ba ublay wong shai ki khna kin wan shanga na ba jong ki kan long ka hima ka beneng bala dangim long kum gini ki we la dangim long kum ki khna da shi shangin la ban besut shaka hima ka jong ublay kan shaka ta ka beneng shaka ta ka burom ka jong u baru ublay wong ru ladangi pediang ya iwei ru nakini ki baret ublay wong ngi pediang ya u kan bar hakani ka por ngi kwa ban kerku ya ki khna kumba ublay u khot ya ka ban kerku yu ngi ru hakani ka por ngi kwa bengen kerku ki khna baro nga khot sngo bhai ki khna baro kin wan shni shakmat hangni harum idan ki pasta hakani ka por ban kerku, ban bukti halor jongpi, ban benai ya ka jing kerku kan, happy baro, ngakot iki kena baro, kan maha ka Bible ko ong, ba, ki kemi, ki kpa, ki lawan lam ya laki kun ki jongki, ban yo, ban kerku, da ublay kan, kenang ba ublay, un yo ya ka ban bukti halor jongki, ban kerku iki. Bang akot hakani ka por ya ki shakri baro ki bai shakri lam bat hapadeng ki khna pinele ban bukti lam halor jongki ban duai nam ta jongki Akor kum ju i phiba wi Sophie kin yawan mai lam jirwa kat bagi ya banyi duai lam ta khina ngakot dia baru ki bai shakri lang hakani ka por ki badai ki bai shakri lang bat ngi leng baka ISOM ki badan ru haka kasi Bible School ngi khot pi baru hakani ka por ban le ban kerku ya kini ki khna kan ki bawan da ka jinget ban yo ma da ka jing kerku na ublay u Jisu Ingin duai nak po mentah kita dan lupa antu kisah kriun terang kerpa ingin duai no, ingin sedang menduai no. Jisu hu it ya ki ken hinna ki ba don ha ka perthai ki ba sau bat ki ba stam ki ba yong bat ki ba lia Jisu hu it ya ki ken ha perthai Jisu hu it ya ki kenna ki ba don ha ka perthai ki ba yong bat ki ba li ki ba sau bat ki ba stam Jisu hu it ya ki kenna ha perthai Nong lang Jisu
u yết ya ki khen na ki ba don ha ka per thai ki ba yong bat ki ba lia ki ba sao bat ki ba stam Jesus yết ya ki khen na ha per thai jing pen sle kahyar hanga jing pen sle kahyar hanga da kabur ba chong men sim ba ko hyar hanga jing pen sle hyar ha nim knecht in ker khu ngen ang lang jing pen sle kahyar hanga jing pen sle kahyar hanga da kabur ba chong men sim ba ko hyar hanga jing pen sle hyar nit kne fi shdrang inong jing pen sle kahyar jing pen sle kahyar hanga jing pen sle kahyar hanga da kabur ba jong men sim ba khut hyar hanga jing pen sle hyar hanga nginong jing ker khu kahyar jing ker khu kahyar hanga jing ker khu kahyar hanga da kabur ba jong men sim ba khut hyar hanga jing ker khu hyar hanga nginong ro ku don jing ker khu jing ker khu kahyar jing ker khu ngen ong lang jing ker khu kahyar hanga da kabur ba jong men sim ba khut hyar hanga jing ker khu hyar hanga Barhani ka por ngi kwa e ka ban kerku ya piru kumjo ki ba pe yengi lemba ka live TV ngi utrai udon hapdeng jong pi ha ka ta jaka ka ba pi don ki ha ba ye baro ha ka kerteng ka ba thyang tam e ka jong u Jesus Christ nong penem chengi ngi da kerku pi pina ye he dang ye san ha ka jingte ya ublai pindang i thu bat pin yo ban tep ke e ka mon ka jong ublai na ka ban ta jong pi ha ka jing em ka jong pi kan bat kat ba pindang he dang san pin he pin san ha ka tin ka jong ublai bat ban em ka jingem ka ba pen sngo bha e ya ublai kan ngi da ker kui pi ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ unong pen em chengi amen. Yero try. Piyama jeng khu lima ke jing jeng kena. Berkumju ni kesengi mentah kalau kesengi ke kemen bah. Nak benta jong ki kena baro mentah jongi. Maka ni kesengi kah jongi. Wei. Nak ki kena ki bangingi ie bah. Lem kumju itu kena pi itu bah. Batam bias bat ngi mentah kesengi. Mau batam bias mentah kesengi. Mau batam bias mentah kesengi. Ina ka jisap tim tai Azariah kumju Isaac Paul ki ba laira bantem tam tak Kidzo ngagar pari Azariah wan semat ka po mentah. Okay. Tahu nang tu. Tahu ni dua ni ka po mentah. Nak wa baro ngi kini lagi kitingin gerku ya Azariah kan kasi kha ka jongi. Ni dua ni ka po mentah. Yo dan berisi kha mentah kasni memenuh tu busuk kiti jok pi pon dia tok tu. Dan berisi kha jono mentah kasni. Dan wan semat dan beri mentah kasni dekat biaya. Don. Lihat segi bapak ni kapo mental, lalu lagi bapak ni kerkulang ya piru. Toh, agar pat boro Azariah itu nani juronghi, nak jaga biyang ni ya kerkui agar pat boro pat togi kena kisamla long kami long kepangi kerkulang ya Azariah. Ini pat si Azariah, agar pat sing nung kapo mental kerkulang. Boro betul ni kapo ni kerkulang ni kapo. Tengin dua hilang.
Ini wan ka po menta. Hallelujah try Jesus ngi wan man aingo ime kin tra nam tan ka sngi sha kin try. Kalong ka sngi ka bakmen hadu kata kin try. Ngi oban lek men lang kin tra nam ta ka sngi kha jung azraya kin try. Kan ni sngi kan ni bana kan ni snam kin try mal lam yu seperti kin try. Mamenta ka sngi uyang kin try ni ka ka nam ta ka buram ka jong me. Ya aingo kin try mal etho yu no ka po ka kami kin try Jesus. Menta kin try uyang nam ta ka buram ka jong me. Meni ker khu ia la ka sngi kin try ka start ha ka champang ha ka siap tiang kin try Jesus. Menala kin try ban sakri sho ime kin try. Menala ban tem kin try ta jong me. Ker khu kin try ka jim jing mal ka sngi. Ker khu julong do kin try mana ai ka met ka ko ka khia kin try. Ker khu kin try Jesus i pastor ban te kum ju i kong snita kin try. Men ker khu kin try ki bat ya baro lang kin try men ker khu ni ka po lem kum ju ki pet ni ka po mentale si dan kin tra badi sngi kha ker khu ki kum ju kin tra kitang he dang san ha me kin tra Jesus ha ker teng Jesus Christ kin wangi ker khu ni ka po mentaro nginong lang amen ngirwan ka po menta ngirwan ka po menta nginong lang sngi ka basok yapi sngi ka basok yapi sngi ka basok yapi azraya sngi ka basok yapi blen kerku yapi blen kerku yapi amen blen kerku yapi blen kerku yapi azraya Sika basok, ingin ku ni kapor, ni kapor. Sika basok, yapi. Sika basok, ada dan mono beli sika mentang sio. Sika basok, yapi baro. Sika basok, yapi. Ini wan kapor mentah, si ilana ika. Si Jisu berrepresent Jisu, ngakapa? Wan si sekemat dia. Hagani kapor, shopping in mi no na kani ka jaka, bani kundo biang pat sa pang. Sa kaway pa ka GSN ka banging idon, hey bay pastor. In Shakri hapadeng jongi, ban yalap ikaktian ka jong umblay, ban ay ka jihikay, ban long ka jingker kunam ta jongi, ngidon pat hagani kapor i Jisu. Banong iyay. Long ka jing stok ya pibaro. Lagi Yohan ka po mentay ka jing sikri jong ingin der kitin ka por ka jing ku pinang lutra de ka tangin Yohan osundan. Trangi kiner kiti sa megin try. Ngang mo kin tra nam tan ka sngin en ka por kin trangi sngo kin tra ka jing ku ka jong me ka jim jingi. Men ka ku kin tra ki pat lang ka jong me kin tra Jisu. En besle kin tra ki bagi laban im nam ta jong me. Kum ki khina kin tra me ong kin tra mengin long kin tra Jisu. Kum ta hala ka sngin ni penrit ila de kin tra ni Shakri me kin tra. Ngang ka burum ka jingu shemen ka po menta. Baka bawano kum jo jong ka jing Shakri. Abi ka jing iba jo blei pa. Ka jing e jing Jesus Christ lem kum jo just lo tum sim bukhot. Abi kin la ha we so sar kan lam ngi. No menta chte bum shukuru. Amen but amen. Yeroi try. Nga try kong snitai dan eben pentip e try nga kwa pinya song shay pang tok. Hallelujah. Hallelujah. Yeroi try. Hoi ka jing Shakri ka lawai. Kani ka long ka jing sngongo yo blay. Namar bangi aingo yo blay ba ringkat bat ka jing Shakri jo ka Potternet ngiyo iro kumno ba ublay ula kentio pat ya ka Kidzo praise. Namar hakani ka jing Shakri ngi donro ya ka jingi tho pau na ka bentaki hep ki baret. Bad ngila yu i shisha bada shisha ka Kidzo praise kala long shisha ka jingker ku bad ngiyo i kumno kinong yalam jong ka Kidzo praise ringkat bat ki hep ki baret kila long shisha ka jingker ku ngayeng hangne ban pentep shapi bat kata kalong bangi judon ya ka jingya seng kena Kidzo praise man ka sngi sa jan arbeje haka prayer center jong ka Potternet Nongthymmai kumta
lada pi kwa ban shim benta lang lani ban ya don rinkat lang bat ngi fila ban wan ban ya snok ti lang bat ngi hagande ka jia seng khana jong ka Kidzo praise ka bangi jupen long man ka si sa jan ha ka por ar beje no phai sengi bat kum joro sa shi sen pat ma phi ki ba pet na ki yeng ki jofi nganget ba kala pen ketik shisha bat nganget ba phiru phikwa ba ki khon ki jofi kin he kin san kalong ka ba don kam shisha ha ka ni ka perthei kumbangi be na ka benta ka jing start jong ka ni ka perthei ka don kam ro bangin a ye ki ya ka ten ka jong blai bakin he kin san ha ka ten ka jong blai bakin tip ya ka ten ka jong blai khnang ba kinum sakma kan mun to yu la sha da kila samla da kila rangba kum ki me ki pa phiyam bat pinwan ya lam ye ki shakri jong blai bonong pastor penduai lani pinong penduai lam iki niki khon baki la sakma wan yalam iki shaka jing shakri haka ba maki kin yo utrai kadon kam ba pinwan yalam kumba menamin bet i pastor ila ong umdei ba pin pa iki khon hare to wan lampat ya ki khon ba sa shi sen pat ma phi ki ba pet na yeng ni khot kerpat bat ni da khot sgau pa yu fi ngi kerpat bat ni khot sgau pa yu fi shaka jing shakri ka bangin ya yo byang haka ni ka janmet haka por arbeje bat kum joro haka por san shiteng janmet bat kum joro la shai ke sing in yo byang lai teli ki jing shakri bat kata kalong haka por shi post teng step haka por shi bejing in don ka graduation service haka por shi bejing teng in sedang pat ya ka jing shakri ka ba ar bat ka jing shakri ka ba khaddo ngin yo la shai ka janbet haka por san steng kum ta ngi da khot ker pa di fi ki ba don na yeng ke ka ba fio i hapo online hot ngi ai online ngi kwa ba kito ki ba sa sha jengai ki ba mla ban poi ki don ki ba pang ki ba shitom ki long kme long pa kim la sho ban poi ha kani ga jaka ngi kwa ba phi nyo ba jing ker khu ngi ai live ya ka la ha mobile la ha YouTube Facebook la ka de ha po cable hare na ka benta jong phi pat ki badang la ban poi ha kani ga jaka ngi khot so pa ka jing command bat kata ga jing so ka ba phi nyo hang ne ngai scam kan da pen kala ya ka jingem ko jong phi bat ma phi ki ba shong hang ne ro ngi khot so pa fi sa shi sen pat amen u blain kur khui phi baro ya roi try amen